Katanat kakoi ke khia jong ka sarkar jala lingba ka joint mission director jong ka national health mission ka Dr. NE Kharsano minta ka sngi ka khandai tarik ukilla lingkot arajar arphun rio kala khot yakren yikino yalam ka Meghalaya Asha Workers Union hadien shisngi bakilas dang yek jingekhi sa nge trekam jongki banyakren halor ka jingbom yo jongki yek jingsiu lakumban rio lani nyo banai habakren shkilat pathai khubor ka kong mira jun marsing ka bade ka president ka MAWU kalayat hu ba kilayo jingpin shai na katnat halor ka jingslam jongki asha banyo ya ki jingsiu kamdei ba ki klemsiu hinre ka dei nakadaw jong ka jingwanra ikarukom siu ka bathammai kumta nakaliang ka association kalarai bakin ampat sangie ya ka jingeki hinre kin ap hadu ka arpusau tarik ukela lingkon kumba nakaliang ka joint mission director kalakular ban pelai no e ka pisa Nakaliang jong kami Meghalaya Asha Workers Union mentagas ngi wan hangne ha head office nama hadin ba kami Meghalaya Asha Workers Union kala penmi ya ka news ka badai men nyau tarik bakin sange no e ka jing trai kam ki jong ki nakadaw ka jing pending jong ki insentif ki babun banai kumbala e pen bana hai ki jing kran ki bala adep ki don ki jaka ki basa anru banai nyau banai pra banai bat ki don ki jaka ki basa hadu shisnem ti hadin pana kaliang jong ka department ka UI bala haki news mo baki asha kin sange no gijing trai kam te gila akot menta kasngi tena ka office jong ka union hi ngiwan hangne bania kran he kata ka benta gijing khot gejong ki bar ka e ke bangi yo bania kran menta kasngi ka long ba na ka deng gejong ki ya thu ba ka jing sa akut jong ka pisa kam dei na ka dau ba maki ki klem seu rei ki ong ka dei na ka problems ke jong ka system ke jong ki bakim pat la ban siu te khendia ru ngila yo bania kran bat na bat is malkomo ibade state accountant nakaliang kejong i ila ong ba ka NHM mdei ba kamdon pisa kapisa kabun kapahu bat mdei bangi klem seu rei ka dei tak nakadaw ka jingdon problems jong ka system ka bangi ngile ngim pat la ban seu dia ka jinga kran kala aya cha khamat bat nakaliang jong additional agent director ila ong yang ba ikwa yang bangin sange no ya kene ka strike ke jong kan bangin call off no bangin sedang no ya ka kam te ke ke banang liang jong ka union ngi don ban ong ba ban sim ya ka strike ru kam de ka decision tang kinong yalam kade ke decision jong ki asha ka state hi baro ka wai niu hajar frapu arngut te menta ban ong ban nakaliang ke jong hi bangin supdiang no ya kata ke jing ong ba ngin call off no ya ka strike ke jong ni tang daga jing kran bat ki ngin nomla ngi haban ngin diskusio bat ki members jong ka state hi baro ka wai te kendia ru hadin bala ayo ban ya kran nakaliang ke jong ki kila akular bakin pelaj no ya ka pisa har ka arpu sau tarik jong menta ubenai jong ne usnem ar hajar ar riu te nakaliang ke jong ni nongkong ilai ong bangin sya ngene ab hadu itai ar sau tarik long kumban ai syuti Christmas bat New Year ya ki asha namar ki asha te kim judon syuti lada day Christmas ne New Year la ne lada day Sunday kim judan syuti tingi ong basau bahai la diki asha bakin syong kat hadu itai tarik kumban nakaliang ke jong pipi kular ban pelaja ke pisa di hadin ke jingya kerpat jongki tingi song ban nakaliang ke jongi mo nginom la bangin disai tang mangi tingin haban ya kran suaya ke ne bat ki members baro dan ngin salak ban pha ya karai syaki president hadin jongka declaration ke bangilaan adu kan nyo trek ben sange trekam te ha katu kasngi janmit hi emission director Iram Rama Krishna Situri lakol yang abangin wan meeting menyen kasi tingi sutu imla ban convenient naki members baro tingi wan menta kasngi ke badai khandai tarik te hadian bangila asyong hadu arkenta ngila ya tai sani baha ya kata ka problem balai bakampoi ka kapisah ka account ki asha nomor it seems bandang ni kila ada pelaj ya ka 23 crores kapisah ladu ki banai la ban ong ladu ki banai March banai April nomor ba hadian ba kila ada plek men syua ki pendan kam da kata ka apps ka dik asha apps ka baki la ki asha kila ban claim ka payment ling ba jong tang ba ka phone jong ki Henry ke bajia kolong bah kita ki por badang ya da kata ka asha apps ka ya bah ka payment they very happy ban try ka kam ki asha nomor hadian jong sisin yau kila la ban claim ka pisah and hakatu ko poidang dan isa Ram Kumar tingi dah akhir ke feedback ke babiang bah kanik payment te data hadu kanik financial year ka baladam kumbala ya thu di joint mission director menta but nakaliang jong state accountant ila ya thu bakal asdang na kawan de kadika SNA patch ka bakin haban kila integrate lang bat katuka system menta ti tangling ba kata ka jing change ni ka jing ban aban atlang ya kata ka SNA patch bat kata ka asha apps
ka pair no ka system ti hakata ka jing pair jong kata ka system kapisa it sin ba na kapok ka state kumbaki ong kapisa ka don nginget iru kata but kila ada plat hadu another hadu arpo like cross habro kini ki bro sis nam hi since nadu menai match nadu financially last year ti imat kapisa sa ka account jong ki asya ro kampoi ki poi kum tu kan chi spa san pho khat san spa kum tu kat ba kapisa jong ki le si kat bro si almost la dan nadu ki menai march na april menai may kum tu te kala poi si kin re wajan maybe but then ka klem poi ka account tingi su thu manta naka accounts jong ka state kila da pha sa ka pisa na sa ka account jong ki asya tiki asya ki haban claim si ka tu ti tang na kada ba kata ka system ka fair kala ya fair kata ka system ngi kinong yalam ngila ya kurma jengmat nama hadu ar kentar nyata imat kata ka system imat kapisa ka sokut hasuny sika account jong ki asya ro kampoi naka account jong ka state ru kala da pelat ti kila bata yang ngi kadan ke reject payment ka reject na pleng jong kita ka reject payment na kata ka apply crore so am kumut kata ka like crore ka reject ka turn back it to them ti but then long ngi su thu ba ada dai bikila sedang iban penbet ho oi kalawan kene ba nakal yang ka central yuhi na central government ni kala pha ya kene ka SNA dispatch banya integrate lang bat kene ka apps kumbakila le tu sistem ba menshwa tingi su thu ka jing e ka dan ba ha kata ka komseu ya ka payment ti ka jing penmena kolong ni kolong bat kat bangi ho ya dian bingila shong hadu ar kenta bat jong i madam i join mission director tingi su thu ka kala jenjar bannya perkhat ikinong yalam lu tang bangi su thu beki asya ki don kam ka pisah tingi la ai da ka por bat nakal yang jong ki ai ka por kumbala mention di president hadu ka arpasau tarik le si arpa ya wo ikin thi beki la ban sort out na ikini ki problems bro khat tingi kerman bet ya kene tanda sakawai pede ka banga syukwa ban pen kerpat lang ya le si ki ashaling bajong kini le si nginem la ban iwi piwe asha nginem la ti ngatrai namar kumbala ong le si na po kaliang jong ki accounts nang ni ki la pen pau le si ki don ki banks ki bet change ki IFC kum ki MC bank kum ka Apex bank mo le si ki change ki IFC ti le si kan don ka jing krumah kata ka jing change kita ti hende ka KFC ru ngatrai man ka bana ki asha ki let nginget ba ki le ya KFC ti le si kinan ki asha ki bakham le KFC long ngim ong ba yo le si kan baklatang nang ni ti le si kan nan bade jing thot na ki tu ki line ru nga ong thara ngi syukwa ban pentep lahang ne ba ki asha bro kin persang ban le KFC kata nginget skam ki asha man ka bana ki let ban wa ka bang kala tip ban update ki ti ngi thara nginget skam ba kan ne ka jing ipor jong ki da ka bas kami ki ai ngi ipor ar tayo ti hadin jo kata katayo ngin sa ais da kawai pada calculation na kajing bermar ka muipat bala ngin sedang na ikakam la ngin continue share ka strike do apa yang kata kumbala batai di presiden meneh